Khubor Pibaro Shakatup Khubor Jungi Kadon Bosco Media Network. Kimat bakong san minta ka sngi kilong. Sedang yo pang kinong hikai kerpat ka khnam ka sorkar bande e shwa banja ki jing snosi. Jing hikai klem jing siu ka tanat OBG ka Nazareth Hospital ki kenthe bat ka Khubor ka bakam phla bat ka ba aimin sim ru ikinong rep ha ka jilla. Bat mentangin pai ki Khubor bakam banya. Kajingi ki shat ngan jung kinohikai Meghalaya Government Lower Primary School contractual teachers kalakanjo shakasngi kabahan reu hapadeng kajing ngap minthi ke sorkar. Habayade bat kani nakalyang kasing sanhima sima jong kakon hinyo trep awakening movement kabapet perman ye kani kajing ja kabalaong baga sorkar kade bande e nakabenta kinohikai shwaban mi kajing ja kibasngosi. Bun na kinohikai kibleshim minta kani kajing shat ngan minta kiladon hapadeng kajing kempang bat kiwede kajing pang kajing stom. Ubat Thomas pasa uwe ni kinong elam jaga khnam ulong baka sorkar ka deban tuklar no mador ye kini kijing e kinong ikai shwaban ni ki kinrum kinram bat kiwe de kijing ja bas ngosi nakaliang ka jongi ru agini kin sting lai wani kindu bat ni ri sting ka bandriu apa kini kinong ikai ki la song ane jaka ka ja ka ji ki ban sha than ji ba bandawa ya kata ka bakin yo yang kam ko jongki industri kala bun bang wani kendung itu bag bun nang kai kila serang tulat dan kalian ngajong itu kan gaji sokya apa beri dia but saya sin bang iban maka sokar kadai ban perkat bagi gilat kelin ki wei te bakin khot ye keren man penbiang namar gaji sya kadai kini kita nang kai ki bala dap bala kai la bun husnam ki bu dari hajar dari sepangur kino ki kena skul kila pas kila yo bajing nang besar ni nang kai ban siap kalian yang kira kini kalian tiru atrai kalong kupa persya kajing yang aman beri ulang beri dan kalian kunjungi dia kata ka kriteria biha pas ke MTech ini kita ibro kita ki polisi ke government ni kasina bala ragaman ke government kala ban perkat aku kala nanti kenang ba kan kini kinyo ya ke ba ki dawa ba nak kalian jong kini ki mengiyakan bagi kini kai Zutu ba kadang nak jengbiau ba crowd ba ta zutu ba kena swab kin poi ne sun jambu la wan ban ya kendu la thok jing thok sigi bos sarkar ban zutu ba le si kam ber ke so ba kala pelong iki kin wan jing ni jaka Katanat obstetrics but gynecology jong ka Nazareth Hospital minta kasngi kala pelong ye kajing jing hikai klem jing siu yiki kinthei gi blakot chaka khat prasnem shaneng habakren but katanat pathai Khubor jong Don Bosco Media Network ka gynecologist ka Dr Indrani Roy kala ong bakalong ka beton kam yiki kinthei bekin wat shaki jaka ai sumar ban test yelade laki don em ye kajing pang bompong ha kamet jongki ka Dr Roy kala ong bala ban sumar bat pinkot ye kajing pang bampong la dalap ye kani kajing pang hakapor kababiang by profession, yeah. And this year, every year we have some theme, like what we want to do for the women of this country. Huh? Right. So this year we have taken up the theme nationwide, where we'll fight against breast cancer and cervical cancer. Okay. So this year we've kept this screening program. So we're going to screen all the ladies, see their cervix, and then advise accordingly. Doctors. Hinin kesan terik ulber arjar arpoi ki MLA jong keseng Congress ki lawan ban aimen sim ye kinohi kai kontrak ki basong shat ngan hamadan malki ban persha ye kejing le minthi jong ke sorkar holor kejing dawa ke jongki habe kren bekilat pathai Khubor u MLA jong ke Mausin Ram constituency uba HM Shangpliang ulong bekini kinohi kai ki de ki bla tibet ban hikai namar kila hikai bon snem balada kim ibet ban hikai bale ke government ka thung kam nong hikai ye ki hagitu ki por ulong ru badon kinong hikai ki hikai hadu shipo bat khat sansnem lada wing kam no iki she issue kindang lek banwat kam as legislators from the Congress party we are all here today to be part of to come and see all these teachers friends who are under strike
Indeed, it is a very sad note to see that so many teachers are undergoing hunger strike. These are the teachers who were appointed on contractual basis by the government, and now suddenly they find themselves on the streets. They've been removed, or rather dismissed from the service. Therefore, these teachers are demanding their rights. They are here demanding the rights to be re-employed by the government. They may have failed the MTET exams, we understand, but there are ways and means, we guess, and possibilities for the government to find out alternative ways of engaging these teachers who have put Minta ka kinti ngi wan ra shapi ka wi ka khubor ka babon ngi ngimju poi perkhat ba ka rep ka riang ba ka de ka kam ka bala ban ai kam yaki babon ha ka ni ka jilla lingba ka ni ka khubor ngin pin I shapi ba ka shnong lat kan so ka de ka wei ni ki shnong ba ki nong jongo kai per thai ki juwan ban pin ja tha yelade bat sa ying ba sa ha ka te ka shnong namar ki guest house bat ki homestay ki la don ha ka te ka shnong henry ka basngau tanat pat ka long bi ki nong rep ha ka te ka shnong hadu minta minne ki dang pin ne ya ka ta ka rep tin rai la ne ka ba ki ong ha ka tin phareng ka rep organic kabakam phalla shu kalong bekite ki nong rep ha ka te ka shnong kim ju yo ban rep ha ka por lior namar ka jing jor slap palat ha ki thain sora kumta ki jor jong ki kisdang ban yo khet na du banai December ter hadu banai me lada bha ka mariang kumta namar bom don jor khasi shu hakeling ki yo kapelongi ki jor jong ki ban kham rem dor bar ki ong bakila ban de yo so saw hadu ars pa san pho shikilo na du na yeng baladawan ki breu na bar ki dang thet hadu lai spa san pho shikilo usok saw na light kinsau uday shisha usok saw badabana shisha kumba baro ngitip hakatay kasngi nakalyang kahil farmers union central body hapo kajingalam president ba commander Shangplyang but general secretary ba Alphonse Bert Carsentiu kilalit ban jungo hidalade ban yakindo hiye kite kinong rep hakatay kisnong but kilala ru ban pinskem yakinong kat kambapura jong kahil farmers union light kinsau unit habayo ban kren ba kite kinong rep kilong ba kajing hi ka ba kiyakindo kadai ba kidon kam ya ka irrigation project ki babyang khnang ba kila ban pinhe ya kajing rep jongki nalor usok saw ki thungru ya broccoli usalat ubid uslabit ukubi umator bat kiwe kan phamrap tham song sa nga katoi lu krem ti ki laka lak seu na rem ngariang ni rem kumukubi sosau pesu salan ubien presiden ta bagi we de ndiar soj ni nyiram yang ni jing thum kumia salat slabien pesu ta ban angi dolayan ko na du benai di sembar ti ndai kumni yu kubi ti kumni arta da tengu jenu tengu pep tinggal ayoi kan teng ha baga ailat ka peneng ngila bandi hadu April Mei ru hadu Mei ka kut hi ha bawan lan sok mariang ti komon romenai April ngila ko no hi dong ni seni ha ngi rep ting rep organik ni ti ka ji tu jungi ti tungi tang da kasbo nasi tang ju milai teng ju thangi ki nyut tu haruat simia tu mesti nilai butu kasbo nyut naruat sap bu klio tungisa tung pada ujur ini mar jongi musin ni dia tengah posora ti lanya sora don buat hiet nang ni hendak soi ba ra si jakar gidon hi de kabang ni lai di hi te ka syukut tang posora hi ni apa kan toy makrem de ngi don gamba soksan sohon dia moi ke rep ti bar khoj ni rep de bandia rep sibun tem don hi ta tangi barabun ki don tang ta san ni lai yang so yang san dien tu yang do ta mon babun di don rengkat bar ni no rep iba jon ha kani ka sinong halat kan so hang ni don ni ka kuai khubor ka ba kham sungu tenat ha ka ba kino rep jingi hang ni ha po lat kan so kidang rep ya ka jingrap ka balong nadu mendai bentai kata kalong jingrap ka baklem pendon kam dawai ke bengi oh kinong wai organik bat kini kilong ki marep ki ba don ya ka jingkot ke jingkhia ka banom bu kano ka jingma ha be de bu ka jingkhia jong
pai ba nong bam te ba jon pula ban syubata yang ni hakan urkom yarap kadon jing na am beri bagini karep organik ke jongpi ke baklan penan kam dawai bat kumno pi don nem bagi kuan ang penhe ikni kam ra ini mensua ngem bulian ya kan ka ada wai cepa chung jungi sane ki bha da ni chung ta ka sbo ko kong san ade ba kam penbiang ya bar ba sane ka kam duna dan kam man yo kam bon ya dan ngim yo bon ya gamot nungla he nungla he ya tarep kalian ni isu chung kan kan dia kan sai bam nani tu ki badon ni trong yo ban chung kam bon man em jak bon je jadi ki jat ya marap ke pipi dah sani ngerap bon ki ngerap kubi ta soksau ta tulso ta ubit motor salat bon ki ayu ke bangi chung lujur ini ki marap ki bangiyo na bawan syaritor mo kara usuk saw ngiyo tang saningka sikilo hayo de kila be tu yangi kador ke bakam remdu ke bakil ayo di usuk saw ni katno tingka sikilo abang ini hani haslong kasih lejong ya dia aspa san pos kilo ladaki wan ki breu benabar nasa dekar si layo tau dor laispa san pau ni dia sikilo atau kimia komplain kim don bo komplain manu manoro nomor ba itep ba uni usok sa de organik segi wan ki breu bo wan na baru ki hon ki farang ki wan ai bambe ki Shillong tang dau tu sok sa ki pen kedang barok ci sini tang sok sa ngalai i dal ka jong ka khamat de bang de kador jong kini ki pat le se kum kubi nanta kum ubit nanta kum mau tersol hatun kum kador jong ni kubi jadi kador rupos kilo ubit ubit jadi kum tahi kador jong ubit ru usok bit jadi rupos kilo te kum pini ki slabit ki bang ras de song tu ila jadi arpo ka si song kum usalat ro dan kapor ke bangi yo kador ke babiang bangin dia du sispa and rupos kilo tamba ba fikwa ya ki jingbam ki balong ko jong khia ki baklem dawai nginom ya komplain mo kum balong kita ki kareng ki baya penbam kedang ba sok saw ya kumlai sibun ni ka pod dia mentaka sengi kadai haka ba nakleng jungi kum ka hills famainian ngilayo banwan form ya kini ka unit hangne dan nakleng jungi kum ka seng ibu ka jing kepat akmat ki bor sarkar haka be dei berkene ka irrigation project haka be begni ka nakleng jungi kum ka seng rengkat ba unit ki bangi ayo ban form mentaka sengi ing sapa ya ki jing to ki bor sarkar bangi nge scam ba onla banirap haka be dei berkene ka irrigation project ka ke ba pidon kam haka ni ka portlang ba kirap ba haka ju ka por la se nakleng jungi kum kaseng itip nakleng juti pi kulu jing ngiat ha gobedi yo ka hat e nang ne shikmat la se katno kanong ka jingkmen la dangi la ban wanra yo ne jhor shiki chakasor ki jungi ka ba hasor le ngim ju khamyo ye ni jingthung ki bakkan dawai nakleng jungi kum kaseng sa prashang ban impoi shiki ka to kane nget bangi numla ban pembiang ka de kasor di jingthung ki bakkan dawai taikat ki bangi la em pembiang sa prashang taikat ba di terlang chiki no rap shagani kishno la kasor Bat dak itu ki Khubor ngila poi syakabukut tat haduk bangin desem biang keblai shibu.